Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro hakajingdap sunsnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shnong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shnong. One bantiet ya ka kali Datsun ready go bathamai ka bas bat bidor. Ka Sorkar Jilla ka Shnong ya ka review meeting. Menta ka singi thok dieng ka khatwei terik nok pra arajar arpau. Ka la shimi ka rai ban ompat sya ban penlong ya ka jingya Christmas Carol ka bajulong manla usnam hashwa ka jing rakhe ya ka Christmas. U semput menteri rangba jong ka Jilla uba preston tensong habai kran bakila patai kubor ulai thu ba Sorkar kan ompat sya ban penlong ya ka jing bam Khana Shnong bat ka jing lum breu ha ka Jilla brok kawai. Ha ka ju upor ulai thu ru balasya kibor penyak balang bakin pelong ya kijing lek niam hapok yeng manie lani ha phalau jong yeng manie ha ka sngi rakhe ya ka lek niam Christmas review ti kolong ka we ka bangi discuss ka de ya ka kumnu ban rakhe ya ka Christmas bat kumnu ru ban ya lek men les no ha ka snem noi ti ka we de na ka banta ka Christmas ka bangi kren men na ka riam jo pasuka nilai rai ba mentai ya katuka bangi om mensua bangi play ke jaga mani play ni ong tang hapok ka ying mani dan ni hapok ka beling kira mentai na ka mentai kan ke Christmas nama don ki balang don ki niam ki ba ong bang ni kwa ban pun kam ni don ka kompong ko ba he dan ni ka space ko he dia kata mi ai lak ba na ka mentai kan ka Christmas ki don ki balang ki don ki niam ki ba kwa lesen penun kam hak jaka nama bahe ke kompon jadi bakila berpun kamangta tikila ban le laki jongki jingyal aniam le rukom jadi rengkat ki caroling gini tai ke baar ka caroling outside ya ka kompon le ke premises jongki churches nginam sya bat katu ke bagi Ïaid nak we ke Shnong sa ke Shnong ka bagi Ïaid ki kali ban le ya ka turu mentakan ti ngimpat sya nak le ka Sorkar ke family picnic bagi le bam shalom sawa ikata kamele dia kata na kamdan ni tene kawan kani ka bengi kren kolong ka bakia buon ki briu ha ka bala mana poi ko office spa arspa south spa spa tene ya katu ka family picnic pi sibu phile la ka jom kali sangut dan ba si family kata kamdan ni katu ka Ïaid